Khublei pi ki paralok pi janga sajusen pedang pi syagani ka series jong kani ka jinghikai janga Kumno ngin pen he in pen san yaki khon jungi hakani ka juk ka thymmai mynta ka sngi ngin ya kran ya kani mynta Kumno khlem ka jingpoi prakhat jongi ngi pen jingai yaki khon jongi iwei na iwei ka baar ngin ya kran kumbangi thong kumta rongin ot balai ngin ya kran ru ka jingikai bat ki khon jongi kumban shupen kan mau yupi yaki point ki bangila discuss hakato ka video kapala dap ngin ailut yaki khon jongi yaka aka ka bang ngimyo hakapor bangin nang kana ngila yakran ru ba mangi kum ki kimi pa ngimde ban long kum ki skan henrengi de ban long kum ungap lada pimpat pej yaki to ki art ki video sepej man yo yaka jingshai kumban shupan shai pi bakane ka de ka banta ka balai jong kane ka series jong ka jinghikai jonga Kumno ngin pen he ngin pen san yaki khon jongi hakane ka juk ka thymmai to ale khlem pleno e ka por chimpi ngin poi sha ka video jongi menta ka sngi ka banta ka banangkong an ai karta ka personal possession but ka share possession ka e ka nei philap ka linga kitiar ki bana banta la ka jong but kitiar ki ba ya le kaila tongin ngam kham jilu yakane ka banta pi ki kimi ki pa haki por ki ba munshwa ki longkum ne lada ki thet ya kanu kono ko tiar ki ong pet kene ka tiar ni thet sa ya le kailang ki thet ya ka jingbam shipaket bat ki ong shim kene ka jingbam sa ya bamlang lada ki thet ya ka sopti ki ong shim kene ka sopti sa ya phonglang kino ki tiar ki ba ki thet ni haban ya samlang ni haban ya le kailang ni haban ya bamlang ni haban ya phonglang Henry menta kat banang ya ki singapore ka perthai kala kala ki kimi ki pa kila thaj ya ka jing hala jong ki khon jong ki la thet lupa ya ki tiar kitar laki jong lada ki don arngut ki khon kila thet lupa artali ki balong kaju ka dur but ki so ong pat shim kane ka we na ka jong me kane ka we pat na ka jong me lada ki khon kin theru kum jo hi kane ka we na ka jong pha kane ka we na ka jong pha ki ai la ka jong khanang ba ki nom ya kani hoj hagawe kalyang shisen perkhat kani ka long ka badai bang ngimtip kani ka jingle jungi ka penlong yaki khon jungi bakin long ki ba khapna bar kata ka jinglong kan yalam shaka basnyu haka jingim jungi bat haka lawai jungi kin long ki khana ki ba khwan jingmentoi tin english ki ong self center and selfishness ki ba perkhat tang shapang ka jingmentoi lane ka jingmentoi shiman ngin yangam kham jiliu shushu yakani benta Kumno kani ka jingle jungi ka khata ya ka jinglong ya ka jingsngau jongi khon jongi ha ka lawai jongi ngin ya kran shwa ya ka ne ka benta ka bagi hot share possession ka bagi kimi ki pa haki por ki barim kile kumbanga ong ipi meneba lada ki thit ya ka no ko tiar ki ong shim gane ka tiar sa ya le kailang bat ka ek jiman toy ta ka bale kumni bat ka ek jiman toy ta ka bagi thit la ka jong tiar pi ka ne ka mansem jong ka jing ai ka mansem jong ka jing subun kam de ka ek ba wan hi ya ki khon henringi haban hikai ki pi ki khon jungi naturally ki long ki ba khapna onsen lada ki we ki le kai ek tiar jungi ki le kai yakinu ki badai ki jongki ki stang ban bishni henry mangi kum ki kimi ki pangi de ban hikai ki Kumno bakin don kaman sim jong ka jing subun kaman sim jong ka jing share bar ki we benta tongin pet ya ka jimentoy ka share possession ladangi thet ya kanu tiar ladangi ai ki khon jungi shim gane le kai lang indon kata kaman sen ka bagi khot ka collaboration ka jingi day bar ki way but anda kila he kila san kinang kata ka mansim jong ka collaboration bar kane kala bani ra biki hakanu kono benta haka jingim jongki henry la rangi le ya kane ka personal possession la ka jong ki khon jingi kin im la ka jong ka perthe kim nang ban collaborate bar ki way pat ki briu bar kane hishangan ong phi kan penduk mentoy yaki haka jingim jongki kala bande haka business lane hakanu kono ka baki tre nado ka por ka baki le school ro la kim don ka mansim jong ka collaboration kim laban kiu ka baar kani ka share possession ka yara biki bakin don ka mansim jong ka cooperation ka jingnang ban ya cooperate ka jingya pania day baki we pat ndre ki khon ki bayo ya ka jinghikai ka personal possession kin long ki ba conflict la ki we kin shim ya ka tiar jong ki kin ya mai barki kin ya show barki we Markani haka jaka bakan wan kata ka cooperation kan wan no kata ka conflict kim nang shu ban yi pinye bat kiwe pat kibriu kabalai ka feelings habangi ai yaki honjingi yaka tiar bakin yelakai kin don kata ka feelings kata ka jingsngau nak banta jong kiwe Markani shisha kan yarab bhai ki ha ka jingim jong ki haka lawe jong ki Henry larangi le yaka ne ka personal possession kin develop ya kata ka mensim jong ka indifference ka jingye pher jingmot par kiwe kim don shu ya ka jingsngau nak banta jong kiwe
haga jaka bakin don ka mensim jong ka sensitivity ka jing skau na mata jong kwe kin don ka mensim jong ka insensitivity na ka mata jong kwe kim don jing skau sho ya ki beru ka duk ya ki beru ki shitom haga jaka bakin don ka understanding ka jing skau tho na ka mata jong kwe kin ignore penban ya ki we haga jaka ka warmness ka jing ai paralok ki jingidei bar ki bahaya ngasem ka jingidei bar ki paralok parjo jongi kan don penban kata ka jingiathuh kin stang mon ong kane ka de ka jonga kane kam de ka jonga but lara ki we ki but ya kanu no ka tiar ka badai ka jongki ki stang ban sosi kim don shu kata ka mensim kata ka jing sngan ka jing caring haka jaka bakan don kata ka mensim jong ka jing caring ka don pemban ka mensim jong ko on caring dislike ka jing isi ya ki we haka jaka bakan don kata ka better communication ka jing nang ban ya karan bat ki we kan don pemban kata ka distant ka jing ya jingai hapling jong ki khon jong bat ki we haka jaka bakin develop ya ka jing eat love hapling jong ki we kin develop pemban ya kata ka headness ka jing isi kin develop ya kin nong shon but haka jaka bakan don kata ka fulfillment ka jing dap ka jing shlai ka mensim kan don pemban ka hollow ka jing thali jong ka mensim kumba nga ong phi maneba kane ka mensim jong ka sharing kamwan hagi khon henry ngi haban hikai ngi haban develop hi ha ka jinglong jong ki khon jong hagi por manhandai habom pat shai ka prthe kibru dada ki yo ya ka bakerpang ki share bat ki we ki share bat ki marjan jong ki share bat ki prashnong prathau jong ki bat hadin jong ni kasdang no kata ka barter system bat suki pasuki kumne ka stang no kata ka business kani ka sharing kalong ka jinglong ka babha nagbanta jong khana larang yo i bagi khon jong ki long ki ba khapnap ka dei ka jingle jong hi kumta ka dei yangi ban pembe ya kani namar ka jing spoon jong u khana ka yalam sha ka ka ba bantoy ya u ha ka lawai jong nangta kani ka mensim jong ka sharing ka mensim jong ka jing spoon mensim ka jing skur mensim ka wan rai u ba onlong u bru u ba la ban compromise par kinu ki bru kan rung ha ka jinglong jong ki ba lada nga ai ya ki we ya kani a mindset jong ka sharing lada ki khana jong ki long ki ba khapnap hikai ki banlong ki ba skur mensim lada ki khon jong phi ki le kai bat ki khon jong ki we bat lada fi yo i ba khon jong phi ulong u ba skur mensim wat dom yu namar ba usbun namar ka to ka jinglong ka ba ha hau khon jong phi bat lada uyam ba ki we ki ra ya ki tiar jong song yu it's temporary kin sapan phai biang ya ka to ka tiar jong phi kumne hikai ki suki pasuki namar lada ngim hikai kumno ken kentip henry lada ngi hikai hangta ken kentip hikai ki bakin long ki ba sngor mensim hakas ngi birthday jong ki athet ya ki sweetmeat bat sa ong yu shim ya ka ni ka sweetmeat shim ya ka ni ka jingba share bat ki parlok jong phi share bat ki schoolmate jong phi bat kumne suki pasuki kan develop hakata ka jinglong jong kata ka mensim jong ka jing sngur ka jing ai shake baduk bat ladangi develop ya kata ka bejumut jong kata ka jing ai nanu ka por ka ba udang red enda ula sandro unang bandon kata ka mensim ka jing ai ya ki baduk ya ki barangli henry menta ki kimi ki pa ki long no ki board ya kani ka rules ka ba ki hot divide and rule policy kani tak ta jome kani nang ta jome skap jar bonangi ngi khuslai kumno ki khon jungi kinlong enda kilarang ba henry ngan ongi phi kumbangi pen he ngi pensan ki kumtaro kinlong ladangi hikai ki ba kinlong ki ba khapnap makiro kinlong ki ba khapnap ladangi hikai ki ba kinlong ki ba damriang makiro kinlong ki ba damriang hang ni ngakwa ban penshai phi khandiat haga jingde ba kani ka jinglong kata ka jinglong sngur bat ka jinglong jing penlut phut kata ka jinglong jing penlut phut ya kata ngimpat ya kran ngimpat ya batai henry ngi kran shwai ya kata ka mensim ka jing sngur jing snow nak banta jong kuwe mentangin poi sya ka banta ka ba ar jong kane ka video jongi kinu ki kam ki bangi tre ngi thong ya ushi with every deed we are doing we are sowing a seed kamut ayu kane kumbangi thong kumtaro ngin ot ladangi thong ya usok ping inam yo ya apple ka bible ro ko ang ba unu nu ru wa thong ya ka jingbam hok un ya ot ya ka jingjot those who plant injustice will harvest disaster ladangi thong ya usok nyamtra bat ladangi khimi nanti ba usok ping un mi hakato ka jaka jangu larapin abbarok ga jingem jong phi bat barok ga jingem jong ki patang jong phiru unom mi usok ping henry ummi hi usok nyamtra uba phi phla thong kani ka long ka jingshisha lada ukhon jong phi uthok kapan i ba phi ju mai ya ukhon jong phi man lakasngi hado ba ukhon jong phi umnot shu ban yatho ya ka hok namar utip ba ladangan yatho ya ka hok ngan sa sha mai bar kumta kan yelam yu shido upot ba unthok
kumta ka kata ka daw jong ka jing thok jong ki khon jingi ka dei ka jing sha mai kumta ngan ongi phi ba lada ki khon jongi ki le ya ki e ro ki kam ki basnyu kin ya tho hok ha phi wat ju mai ki tu sneng to kan tiu ki bakin om yaj hakato ka lenti henry wat ju mai ki namar ladangi maya ki hakwe pat kasen ladaki le ya kanu ka kam ka basnyu kinam ya tho shu ya phi bat ladaki yai le ya kata ka kam ka basnyu klem ka jing tip jong phi shisha kalawe jongki kanlong kalawe ka bachat akan mau hagawe ka singi ngadi sha hagawe ka dukan barkat ba ngadang di sha hangta wanrung wei ukpa bat arung ki khon jongo bat hagata ka por ki order ya ka sha bat hakum kata ka por uta ukpa udang bon kam banjekran bat ki pro jongo ka hoj ka sha jong kata ka khon jongo kata ka sha ka hoj tang khandiat bat kata ka khon haga jingting ya uta ukpa jong ka di no ya kata ka sha ka bala hoj halor jong kata ka mi namar kata ka khon ka tip ba larangan ya tho ukpa janga unsa mayanga unsa sho yanga kumta bani ka ba ukpa un mayanga bani ka ba ukpa un sho yanga ka bhayanga bangan di no ya ka nika ka sha ka bala hoj halor jong kata ka mi henry ngan ongi phi mangimde banle ya kata ka jimbakla ladaki khon jongi kile ya kanu ka jimbakla ngimde ban maya ki henry ngi de ban be ya ka to ka jimbakla jongi kajing hoj ka sha halor jong ka mi kamlong ka basniu kamlong ka ek ka ba kile khanang henry ka shu jarang khat da ka jimbakla kumta ngi de ban be ya kata ka jimbakla jongi ngimde ban mai yaki menta lada ukhon ubure na phi ungkwa ban ye tho aphi kapan i ba phila jumai ya ukhon jong phi bat ukhon uperkhat hakata por ba ka bhayanga bagan kun halde ya ka jing sngo jonga ngamde ban ye tho hak kimi ki pa jonga namar lada ngai ye tho ki kencha sho kensa mayanga kata ka de ka jimbakla jong phi lada ka self esteem jong ki khon jong phi kaduna kapan i ba phimju encourage ya ki khon jong phi phimju aiman sem ya ki khon jong phi lada menta ukhon jong phi umla ban yeng dalade hi pan i ba phila treat badly phila ju mayu haka jaka ba bat kani kala penlong yu ba unting man persyang sachisit lada ukhon ju phi menta ulong ubating ulong ubating na syapo gamen sem jong kadon kalat ba phi ju mayu ukhon ju phi ba phim ju ailat yu ukhon jong phi ban struggle haka jingim jong lada menta phim ju respect ya ka jing sngo jong ukhon ju phi kan don ru ka chance ba ukhon jong phi respect ya ka jing sngo jong ki we an ongi phi ya ka ka bangi thung ya ka ta rungin ot larangi thung yo so nyam tra wanam khmil enti yo so ping laragi khon jingi ki bishni ki jealous ya ki we kapan i ba ma phi ju compare ya ka jinglong jong khon ji phi bat ka jinglong jong ki we ju compare ya ka jing job jong ki we bat ka jing ram jong khon jong phi de na ka daw u jealous u bishni ya ka jing job jong ki we laragi khon ji phi ki don ya ka emotional problem kapan i ba phim ju snap ya ka jing kren jong khon jong phi bat lada phim sngap ya ka jingkran jongki kinlong emotionally disturb na po jongki lada ki khon jupi kim not ban shim ya kanu ka jingrai ha ka jingim jongki kapan i ba phila gai than ki la ong than ki khon jupi kani ka long ka pade hey wat le kani hey wat le ka tai hey wat le kani hey wat le ka tai phila over gai than ya ki khon jongpi lada ki shongkum ni hey wat shongkum tu la shna lupa ya ka rules ha ka jingim jongki khon jongpi hadu ba kim not shu ban shim ya kanu ka jingrai ha ka jingim jongki lada ki khon jingi kilong ke bating man ki por ki chuting bet kilong ke bating lada ki yo sngo dan mano bakran hakusur ke bakham kila ting kapan i ba mangi ki kimi ki pangi ju ya mai ngi ju ya sho hakamat jongi khon jingi de na kata daw kapan long no i khon jingi bakin ting ya ki lada ki khon jingi kilong aggressive kamut kilong shit khle i halla bar ki briu ya sho ki ya mai bar ki briu pen i ba phiju sho phiju mai than ya khon jongpi hado bagi khon jongi kila perkhat ba tang ladangi sho tang ladangi ken het hangta kan trekam ta ngan ong phi ladangi ken het than ya ki khon jongi rokin perkhat kat bangim pat perta kat bangim pat hala kam trekam dena kata daw kilong aggressive kani ke de niam jong ka jing im jongi ladangi thung yo so nyam tra ngim laban yo so ping daliliro em kumbangi ot ya ka e usmbai ubangi thung ya utaro in ot kani ke de ka rukom jong ka jing im om don kiwi ki rukom ki balawan pangkala ya kani rukom jong ka jing im laragi khon jong phi ki sngo si than kapan i ma phila ju i ki nor than ya ki khon jong phim ju snap ya ka jing sngo ji phim ju snap ya ka jing kran jong ki ladaki khon jong ki sngo bakla ya la ka jong ka jing le ki sngo bakla ya kanu ka jing jia kapan i ba phila pan po than ya ki khon jong phi phila ong than ya ki khon jong phi ba kani ka jing bakla jong phi kani ka de ki jing bakla jong me kani ka de ki jing bakla jong pha kumta man la ka sngi hado bakila sngo ba hoi kani ka de ka jing bakla jong na bat kani ka penlong ya ki bakin long guilty kin feel guilty kin sngo bakala bat hateng ngim sngo la shu ban map ila de
But kani kan yala miki siya kata kapor esteem. Nang kata-kata ng ong ipi yaka ay kabang itong yaka taro ngin yoot. Ngan ong ipi kani what ju ong yaki khon ipi yaka ay kabang ong le yaka ta. Do whatever I say. What ju ong kumta yaki khon jong pi. Amar ki khon kim ju ngap yaka ay kaba pikran. Henry ki pek yaka ay kaba pile. Lada fi ong yaki khon ipi khon what bam kani kalong kabas nyu Henry la depat yaka tahi pi bam. Antapin ong yaki khon ipi khon pulekot Henry la depat pi shu le kai haka phone pi shu pe TV barok chisngi. Ngan ong ipi bagi khon kim ngap yaka jingkran jong pi Henry kin pek yaka jingle jong pi. Nang kata-kata ngong with every deed you are doing you are sowing a seeds. Kanu kam kabab hitre pithung ya ushing. Entah kum kiki pa pi ong ya ukhon pi ban pulikot tang hakapor exam. Barok shis nempat pimju pek ki kot jungu. Pimju pen stomi lade tang kendiat ro ban pek ya ki kot jong ki khon pi. Henry tang hakapor exam pi ken het ki pule ya kene. Ngan ong pi ki khon kin ngap ya ka jingkran jong pi Henry kin pek ya ka jingle jong pi. Lara fikan mau ya utu khana ubadat ya ka skor jong kimi jungu. To shito man lagi por hadu ba ke pulis hadu ba u judge la thaj ya uni ubriu. Rai penrem sendon ya uni ubriu. Barhaga sngi bal rai penrem yu u khot ya ka kimi jungu. Barhaga tak por udat ya ka skor jong ka kimi jungu. Briu haga tak por kila dap da jing phala kumno uni ubriu. Ina ngot ba u it ya ka kimi jungu Henry penban udat ya ka skor jong ka kimi jungu bale. Uta unong tu u ong penban mei. Lara pi ma ya nga. Haga to gaski kabangawan ra ya utu ulet lane ya utu uternia haying jin kanam pen boringa bangan to shushu haga jingim janga jin lada phila maya nga haga por bangaya sho barki khon jong ki briu am tharai bangan la ban le yaki niki kam ki basnyu menta ngala pen ya briu ngala sho yaki briu ngala duti yaki briu ade ka jing aiman sem jong phi hi mei haga por bangaya sho barki khon jong ki briu haga jaga ba phin maya nga phi mai pan ban yaki khon jong ki briu bat kata kala pen slur sho nga ban sho yaki briu ko ki parlok pi janga kumbangi thung kum tarungin ot yaka e usembay ng thung ya uta ujo ngin yo ot larangi thung ya uding sya ngin yo ot ro ya uding sya namar kum kini ki jai khon om tang baki pensnyu yalade yaka ying ka semjaki yaka imlang salang Henry yaka perthe baro kawe nakata daw ko kikmi kikpa yaka e kabapi thung yaka taro ngin yo ot in po sya kabanta kabalai ngan ai kartang ya kani ka constructive entertainment pi harangkat kata ka jimpuli buthi ki khon jungi harangkat ka jing sneng ka jingiathuh ki khon ki don kam ya ka jinghikai tang bah nga ong pi bangim jude ban e ya ki khon jingi unattended ni de ban pek ni de ban khimi bha ya ka e ka bagi lekai ya ka e ka bagi tre namar ngim te ponsen ki unattended child ki khon ki ba shu e langkar kin long ki khon ki ba sniu mangi ki mi ki pangi de ban ye involve lang bar ki khon jungi hato fitir ne em ye ka ne ka jingsha ba ka porthei ka kwa man pen sniu ya ki khon jungi abangi ailat ki khon jungi ba ken ye la kai para khana hatang de ban ngap ha ya ka kenten ka ba ki kren ya ka jingruai ka ba ki ruai namar bonsen ki khana ki lon para makihi la ka de ka ba sniu ne ya ka e ka ba baharu ki lon na ki para khanai haba ki khana ki de school enda ki lawan phai haying kinam yutho ipi ba menta kasngi imis I ongumta I sir I ongumta Henry kin ongba ita I perlok jonga I ongumta umta ngan ong ipi ba hakapor ba pidon haying pidi ban ay ka tas nagmta jong khon jupi hakapor ba ki lakai pidi ban involve rengkat ba ki khon jupi ngakan mau ya ka to game man shwa ka bang ju lakai hakapor ka bang dang rit name place thing animals bar kumta ter involve lang ba ki khon jupi hakapor ba ki lakai ai da kata ka jing lakai ka balong constructive ya ka jing im jongki namar nga ong ipi ka jing sumar ka jing ri jong ki khon ji ka long ka baton kam e bon ki mi ki pa ki ong bangim don por bar ki khon jongi ngong ipi wat le kumta ngam ong ba pin spend berengkat bagi khon pi art pasau kunta Henry ngi de bandon rengkat bar ki khon jongi hakapor ka bangi don haying ngi de ban ye lakai bar ki di ban ye keren bar ki ngi de ban ye thokana bar ki bat ya kata ki khot ya ka constructive entertainment ngan shu summarize ke e ka bangi la learn hakane ke video jangan mentaka sngi ni la learn shipang kata ka personal possession but kata ka share possession ka e ka jimen toy jong kata ka share possession but ka e kata ka jingdo mentoy jong kata ka personal possession ni la learn ru hakane ke video jangan mentaka sngi ya uta ujo usumbai ngimbet ya uta ru in yokai ya ka e ka bangi bet haki khon jongi ya kata ro in your ot with every deeds we are doing, we are sowing a seeds. But kabanta kabak hado nilalon ya kata constructive entertainment.
Ya mentah ingin pukul shua ya kan jinghikai jonga haga jingide bat kan series kumno bangin sneng ngin kentiu ya ki khon jongi haga juk ka ba mentah ngin sai kan du pi haga bibat ki benta jong kan juk ka series kumta ya isno rangkat bat nga bangin ra ya ka jingshai ya ka lawai ba parnai na mentah jong ki khon jongi ngin sai kan du pi haga bibat ki video tat hadu kat kapor bye bye stay safe.